India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Jingsngew jong phi hadien mynta ba phi la ïoh, phi la tip ïa u symbol jong ka VPP. Hadien ba ngi la tip bad ngi la ïoh ïa u symbol jong ka VPP, te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw shibun eh. Namar ba la kata snem mo, la mynta la shi snem tam ba Ardent la thaw ïa kane ka party kaba thymmai, ka Voice of People Party. Te kaba ïadei bad i ki nongkyrshan ngi la kwah hi ba ngin kham tip noh kloi naduh kham mynshuwa ïa u symbol. Hynrei haba ngi ïa kren bad ngi ïa twat bad Bah Ardent haba ngi kynduh. Te na ka liang jong Bah Ardent u ong bad kita wat nym pat kyrkieh. Namar ba ngin peit shane uno u symbol u bai hap bad ka party. Te ha kaba ïadei bad kata na ka liang jong i ngi shu la shu ïa hun lang bad kita. Te ynda haba mynta ka sngi ngi la ïoh ïa u symbol. Te ngi la dap da ka jingkmen kaba khraw eh. Namar ba mo kum ngi la nang ïa khmih lynti mynta ruh sha kano ba ngin ïoh ïa u symbol. Te kane ka dei ka jingkmen kaba khraw bad ka dei ruh ka sngi jong ka jingsah kynmaw ïa i kum ki nongkyrshan jong Bah Ardent. Namar ba ngi ïoh ruh ïa u symbol uba ïahap bad ka nongrim mo. Ngi ïoh ïa u symbol uban pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Lane hangno hangno ruh u prah te ngi la tip hi ba prah u dei uba lah ban pynkhuid mo ïa ka jaboh jaban. Haba ngi shet jingshet ha ïing, ngi shet ja ha ïing, shuwa ban ïa shet hap ïa tai, hap ïa tai ki khaw. Ki jaboh jaban baroh kin khuid noh. Te phi la nang ai mynta lei ha ki mo, kine ki khaw mynta la bun sa ki khaw plastik. Te ki khaw plastik suda. Te ngi ngeit ba kine ki khaw plastik ruh kin sa hiar noh shisien ka sngi. Da ka jingtai jong i, mo, da ka jingtai jong i u prah. Te u prah u don na ka nongrim hei. Bad kum shu ong noh, kiba bun hi ki ïing ha jylla Meghalaya ngi pyndonkam bad u prah. Namar ba shuwa ba ngin shet jingshet kum la ong mynne, shuwa ba ngin shet jingshet ngi hap ban ïa tai, ngi hap ban ïa thir. Te na ka liang jong i ki nongkyrshan jong Bah Ardent ruh ngi kyrpad lang ïa baroh kine ki 16 tylli ki constituency kiba Bah Ardent la dep pynbna ïa kine ki kyrtong ba kin sngewbha ban ïa peit noh ïa kane ka seng kaba thymmai. Bad ban ïa mo, kum ngi don ki prah ha ïing ha ïing. Te long ka mut to ngin ïa ai ka jingkyrshan lang ïa kane ka party khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingmyntoi lang. Ym dei ba ngin ïoh jingmyntoi tang ha ka Nongkrem constituency. Hynrei lada i Bah Ardent bad ka party jong i kin wan ha ka bor, long ka mut ka jingmyntoi kan long ïa ka jylla ïa baroh kawei. Namar dei tang ha une u rangbah ba ngi don ka jingkyrmen ïa ka lawei ha ka synshar ka khadar kaba khuid. Tang kita.